die kubor na kaslem jong unong san hima. Hadian bun benai baka shnong kalasa klem urong ba shnong bapura kador ba shnong Bishnupur ken stress kala yo biang ya urong ba shnong bapura hadian ka jingjet da ka ba shutep bot kabala penlong ha ka khat khandai tarik urampang arhajar arpuar ha ka jing don lang ki menteri ka himam lim bat ki officer ka KHADC ka election kala ya bet klem kanu kanu ka jing thut harangkat ka jing pahara ki pulit bat jing sanran lang ki magister bat ki pulit em hakani ki election ki don arngut ki balai khun kata uba kansai bok nongbri bat uba wan bok lengdo hakaba lawan ban yashim banta da arspa anyo phuai ngut ki rangba ki badai ki nong thabut hadien baladep ban nyo yu ki bun lapan bana ba uba kansai bok ulasha jet kum urang ba snong batmai hak ba ulayo shispa saupu nyo but kat ba uba wan bok ulayo shispa arfu arbut hakani kasngi lapengkup burom yorong ba snong balasha jet tmai hakaba UMLA ka South Shillong Constituency ba Sanbor Sulai badai unong song ba menteri ka sarkar jela ulawan ban yadon lang ngalayo skoi ki jingkren is kamdai ka kam jong wei briu kadai jong ka jinga trailang ya ka bangila ban pen urlong ya ka ei ka jingkwa jongi kum ki nong song ya ka ne ka snong bat kum ta ka ne ka por ngamdan si kai ka ba ngan ong ka pun ka ba i nong song jingi belong nong mik ma jingi batang minister hi nakanika nong ba ka jingi ya ka government bangi kmilanti bangin yo i ya ka jing penroi kapan long ka duksa sikiwe per kisnong banga khot ruwan ya local MDC jingi bom senal dan bangi ya ka por bom dei nong song ni henga khot i ru bai la banwan bangi ni trai banya penroi ya ka ni ka snong Marakani kapor ngasuan ranai gini gitu khot lang iki nong song baro jaka Bishnupur kanjastris khamtam ki long keme ki long pa ki khana ki rangba ki temen ki bamsim la banon jaka ni darbar hendai namar kita ki kendon jaka ni ba lawan penya daka office jong sim lim ba kisha tangi ki rangba hendai ni la hadian pat kadon ka kamra ni kadon ka lat yangi ba hakawai ka dorbar ngin sala ban khonlang bar ki kendai ki senrang kumbalong ki wei kisnong ban ki khmilanti banang ni sedien bau blai alam yangi hadu ka por kum kasnong unang ya alam yangi nang ni sedien bau ni awan pendep ya ka jingtmu ya ka plan ka jungu haki ying gisem haki lenti gisengkien haki sekolah haki jagatra ya ki yogi hat jangani kasnong bakani kasnong kalong kasnong ka blakar khu dau blai Ketua blame kerku yang paro tak kecing kerku ko jongu ya pi kena ki yeng sim bo blame nang ai kecing start ya pi pa penyaji ki kam ka district council bat yangi kum ki nong song snong bo blame nak kerku yangi haki benta paro khamta mi gitu ki ba pang ki ba sitam ka bangila rungs ki yeng ki sem ki jong pi pinyono ye kecing pen khia ka jong blai ki baduk ki ba kerdo ki nyono ka jong pendap ka jong blai bat ki ba talat ki ba swai ki nyo ya ka bor ka jong blai mar dei tangu blai ngilawan pet la dau ka ti blai ka hak snong ke jongi ka jikir ku ke jong blai kandan hak snong ke jong blai hak snong ke jongi khoblai sipon ublain ker ku yepi kai telat ba menta to ngin ya teli ngin ya yu naya sha yaklet kumbal ong mo bawat nobri ya ka ba lalek ngim la le yesu ngim la awan ra nei to ngin ya pen bahaya ya ka ba syakmat ngin ya pen no syakmat klet no ka e belada ja ka belaja ngim don kata kajing problem nomor ngin hab imhi haju hi mangama pi man kasin ya kendu hangni hador bat ngini ya plun hi ka Bishnupur tingin ni suya pedong iwe tengah semua kabong kru ya dei mo ngide men trailang apa ngisip jinge ngiwan happy kum rampas nong menta nomor pi bilalong legal rampas nong ta la elektrik pai ba de ni simi pi kum taw rampas nong tapi sajiat ika darbat itu ngin buram ngidon kam pi ngin wan bar nongpri ngin kwa kata nah kayak itu tentang kata kan ngam ba long daka linti ke badai te nyapek sapi pi whether I will like it or not you should like it you should have to like it whether you like it or not mo what you saw ye ke balat ja kam dei ka anything personal mo nothing personal batong banya ya snew ne you kalong ba kane kai ka hikai yangi
but mentah kasi kalau proof baka Bishnupur kamdei ka senong ka bayapat ya teli ka bayapat baya ayu bangiru ngikwa ban penishaki bi ki senong kan ba lada ka don ka ka babet ka basida ngiru ngi ya bet ngim don kata ka jing tumus niu ru ban ya penpat pen prasnong Yang ni kumunong song sinong. Kata kajinglong ameli jong kajinglong minister jong kami alo connected. Ngayeng kumunong song sinong nomor ba kayeng jong ang aladang ne. Kikun kiksiyo ko aladang ne. But God forbid. Hakisi ki baghadlo. Kaba ublay ula ibit. Bansim no yang asila diru. But pi hakanya yung sinong. Iso kaya. Te ngai ka puram na berajong bro kinong song song be batajong 4 kilong ke kilong pa naduki rangba ki samla kentai bichenang ikna puli ikna school ki hybrid jong kada song bisubur kan sis ke jongi kabagila don ru ki jing angnut na du khatsan sinem mensua ngilapa su ka resolution ka dorbar ki por jongi ba WB kongwir ba barnel bagi khot e bala bom ko ha do aru ble bangila pas ka resolution ru bangin kelano ya kan kador bar sinong Bishnupur sa kador bar sinong lum syaks ngi Kenchestris ngin saya kat kumkaan hakadin borong ba sinong kador exit dor bar sele bulan kam nagabanta jong piparo ki bait batan jong na sinong jong ngai kuble ya pi menteri nong sotun ibagi itu thawa i deputy secretary officer badal prom naga council iba andi basayong mat iba andi lamari kapoy hadu no klimat bobenla ka baublay udan isu duai ba ay yang iya kata ka dorbar ka bagud ka basuba ay yang i kumbakat ka kentin ki ong baka don ka ying ka bayok hun kabay ni kun ilalap lais nem saus nem sans nem terus nem iring iswai im klan kanoru ndalalet ban papek lagi lawad ya kadau ban kenya ban krem ban wad ya kadau labba kana ka klung kana ka kena kam ya hat ya ka kerteng marsin pinkalai ka kerteng jot ka klan ka sat ka drong berkayu kala school mentakala sengai ka klan ngiru ang nele si do uta kadai kata ka jing jam daw le si ya kata ka kerteng Bishnupur habang ila don kan neki para do prasna bela dol ka dorba ngiladen pinkala kerteng no kenjat si kejesis bagin weng no ka Bishnupur kenang ba kan ka snong ko jongi kan yeng jot kan laj no nakar jing ring steering swai kan klaj no ban laban ban klaj ki terpeng jong ba nongbri kadai ka ketika ban ketika yang ka jong piwe nang ne sakmat ngangadon baka sorkar kumbai menteri ilaong ngadun batpi piri belong kiba so sorong bahapo sor sulong borokoi de tong emeli jong pi belong minister bu iku borong ko jonga ngadon na din jong pi baka government haman lagi department ke jing jing son kumba biju wan sing jonga kumba biju wan ban ut lung baka telefon kumurang basno mana 4 yo ya kasana wala da 4 yo ya kasana ilalaban penan kam bad ilalaban soy kumurang basnong jongane kesnong Bishnupur karena karpat ro ba yakini di iyo kemudian kesana sa persyang ban lekat balaban pen kloy senang ba pen don rangkat ke ikhtiar ba pisan ya kanono ka kumurang basnong